ka jingko blai it ye pi ha ka kerteng ga dong Jesus Christ mas ngau kemen ban wan ra ye pi ka tin jo blai kam tam na ka benta ki tu ki ba shim chi sha ye ka ni ka khobor man ka por kum ka ji kai ba ki ba pentre kam ha ka ji em jo pi ka tin u blai ka ba wan che pi kam dei ba ka shwan le no ai hendai ka wan ring ka bor ba ki kam ba ka wan ringkat bagata ke jing penbet baga jing penim ka wan ringkat bagata ke jing yalam ba pinya ke lenti ke badai bad halor ke ni ka phang ka bangan Ukraine ke ni ka por galong syapang ka jing kren jo blay how Jeremiah ke jing kren jo blay how Jeremiah syapang ki jaidbynriew syapang ka Hima bagi Nongsynshar jaidbynriew Hima bat Nongsynshar kumno blay kren bat balay bagi hapan yosngaw yegani namar uni ubenai April menta uday ubenai yaw babun ba ki states jonga India kiban penlong ye ke election dan menjongki ke badai ke by election dan menjongki ke badai ke legislative assembly election ke bolong ke general election but dan menjongki kiba dan ke election ye ke MP badru ya ke MLA but kini kidai ki jela hagari India kiba pihak banduai kiba pihak banwan ra show blay na kebentakan ke election banduai duai haga donu jopi haga mensim ai ke por jopi himla ban let yu kejat sidu gijaka ngimndei ki briu ki bala ban kren hai ki media ban ki wei ban pau ye kanunu ki jingkren henry pila ban kren show blay ya ka bau blay un control ya ka ni ka state ba ka re India haningi yo i ka Tamil Nadu ka Gujarat Maharashtra kin don ka ke election ha ka artful rhetoric mentau benai dan menjoki de general election but dan menjoki de ka by election how West Bengal kan long artful rhetoric mentau benai kedai ke general election jong ke assembly election iyo iru apo Assam ha Kerala Pondicherry apo Goa ha Karnataka ha Nagaland ba Tripura general election but ki by election ki ban selong shen kandaitrik mentau benai halor jong gani gini yo wan bat nga syakati ke ketinu blay ke bau blay kren hau Jeremiah kong kumni Jeremiah iwe shipau hakmi hakani ke sengi ngalatung yemi halor ki jaidbynriew bada lor ke Hima ya ka ban ratno bat ban pentua ya ka ban penduru bat ban penkelon ya ka ban tei bat ya ka ban tung kene de norim bangin ha ban tuai ublay uday ban le ye kani kam chungi ban tuai henry kam jo blay ban le bagata kalong ye ki bomday un ratno ya kita ki jingtei ya kita ki Nongsynshar ya ke government ya kata ke policy ya kata ke ideology kabala penpau kabala penyai kabala le hagi state pada ke region ni kabamday na ublay on ratno bat on pentuano bat ru ia kaban pendu ru bat ban penkelonno ia kata ke jingtei bamday no ublay ke Nongsynshar bamday no ublay ki bri ke bamday no ublay bat kita kiba ngidon kam maduai henry hakawi bat kaliang ko ong dei ban teipan bat ia kaban tung hakawi bat kaliang dalam penpra dalam penkelon apendu blay un teipat un peniyeng pat ya kata ke bau dei ban peniyeng bat un tung pat ya kata ke bau dei ban tung
But the Lord ka ni ka ya jaidbynriew ki jaidbynriew ki Hima but iki Nongsynshar. Tuai bo blay unle ikani. Hagaktin blay ko ong bagajing tiu ko wan no blay now breathe. Wen pan hiya di wen kantiu. But yo I do ko pour abadang day ka Nongsynshar jong im Nebuchadnezzar. Nongsynshar ring brow iki kun Israel how to snam bo blay resha iki bansha ring brow. And they ka pour ka bakot. Blay remove no open mi deki way pat. Namba kata ka Nongsynshar ka bakenja blay kanwan. Halor jong gani tungin shim kia kum ka balan kum ki riu ngai but kita ki individuals ki badan ka jing sngotu banyi day banyi sai anta ka ri baga jaidbynriew. Ho ja ka way ka liang ni duwaim da ka jing pen im ye ka pertai. Henry la da ka government bagi Nongsynshar kim yo jing pen im. Kanom la ban explore ha la ni ban drive ha ka rukom ka badai. Ni duwaim ta ka yo ka God, ni duwaim ban yo kam yo jam, ni duwaim ta ka protection of blay, ni duwaim na ka banta ki wait pat ki Nongsynshar jongi la ni Nongsynshar jongi ha ki Judiciary, ki High Court, ha ki Supreme Court, but ita ki chungo ni duwaim. Henry what klet ban duwaim pat yakani ke election kabau no brew ba on seji kala ban don ke jingle thok le tu kala ban don ke ta ka proxy kala ban don ke no ko nu ke jing bam tingka kala ban don ke jing adjust ki machine ban ki way hakuru kom ka ban ngim la ban batai lut kum ki brew Henry blay ba yo I ka bari man ni ju yo I ga ni Blay bo I bari on pen bet ki bro. Ijo I ba man ki election dala dep ka don ka complain ka ba crown sha ka election commission but sha ki wait but higher authority o ba ka don ki jing le tu o ba ka don ka jing adjust to machine o ka ngim shania ka ni ngim shania ka tai but shibun ki wait but ki jia. And they dong in duai bo blay on one but lay snay ka ri ka chungi da ka bon pen mi ya ki brew ki ba shifting yo blay ki brew ki ba wat ya ka buro mo blay om ya late brew ki ba ban Nongsynshar kan yo shile kmai ki brew ki ba ban wan ra ka development ka ba bet ka ba khoi ki brew ki ba nom bam sap ki brew ki bam don ka ta ke jing bam sap la ne ke jing le shilang kmat la ne ki bam hok la ne ki bam khut la ne ki no no ki kti bala bitsnam la ne ka no no ke jinglong ka bam day ban wan ha ka ta ka board of blay tip and control. Yedwai yakani but bo blay unle snay nam ta ka ne ke election menta upnai. To blame kar khu na ka banta jong pi ki ba don ka jingkit kli ya ka ri ban duai. Namar ngani tu ye pi ban duai daga ri kam day ka program day ka responsibility. Ban ya lap yo Jesus ki way pat kam day setia ka program bala penbet daga balang ne da ki bri unre ka day ka jingkit klik jo way bangai ban ya lap ka jing duai nam ta ki Nongsynshar ka day ka jingkit klik way way kam day tang bang ngi shu duai henry ngi da kit klik kum kita ki nong yasad u blay ukrano Ezekiel kari ke tua kari ke jot na wat iki bril ki ban yeng haga jin tua jom kari ki ban wan shisha ban jau mat ban duai nam ta ke jing long brow jom kari haga pop au setan haga jing le shileng kmat haga jing Nongsynshar bom kut haga jing bam sap bat haki ba kum kita ki benta ki bam la ban wan ra ya ke jing suk ba ke jing ba Benengkong Timothy nong ba ad kam nengkong du basau Paul wang duai nam ta gisim bagi Nongsynshar duai nta kita gisim but shwa bakin long sim ni duai bo blade pen mi gisim badai ki MLA badai ki MDC badai nang ta ki MLC ki badai ki MP ki badai ki sarkar ka badai in bu yo blai haka jing duai in duai ro in Nongsynshar jo ngi hang ni hagi babon ba mi yo I ke jing klumar jom ki shnong ki tau nadu sordar nadu rangba shnong nadu im nadu ki mentri ki korbari ki lengskor ki bala shusha kan tha la yo I ke jing keno ya I ke jing pamsap ke jing la shilang kmat ni yo I ke sorkar ni yo I ke district council ni yo I ki bakom kita
Tongin duai bau blai unsar kut ya baro ke bandena blai on pen kelon on pen du on sar on pen kut bar on pen yan ban teipat yiki an ki kanun ki badai biang ki briu badai biang ki ban syong ki ban syem yo kulam ban san ban po ke wei ke law ke policy tray kam ke wei ke bill kin long ki kulam ki bakut ki kti ki bakut kenang bah kata ke jingkar ku kan leitang syabaro ki mensim khanyo shile khamat bagian yo i ke di septing yo blai tam kerpangai agari ke jongi blai on kerku driving a duai ke de por na ke benta baro ki bangai bakin shim ni ke jingkir klik banyak saat dan ke election ke banong hapo ki jela jogari India ki de ki by election ki de ki general election henry mame tip ko drive ban rai ki brief ki badebian bade ke sarkar ke badebian haga de ke region ni haga snong ke town jongi bar kumju ke Hima bat haga district council haga state bat rabi baro wan ra ke Nongsynshar ke bakut ablai ki bamdai na me pen kalon penduk pendamno pen yeng pat ya ke babha hai ki briu ki yo i ke hok bat ke Nongsynshar blai jonga ngaduai ke kerteng ke do Jesu amen.